play pi baro kumno pi along la slamba kham yo ban upload show ek video namar ba ngabun kam palat takadaw ngalayo puli ki comment jong pi ki ba ong ban hikai kumno ban khap ek blouse jan sam ti menta sngi ngan pin ep kumno ngashi khap ngan chupin kan mau kum banga shit ong bangam dei professional ban la ban hikai pi thik pathik and rai ke ikani ka ban pin ep kadi ka banga shit khap na ka bin tala jong ngalayo ekani ka jan blouse ka por banga thiet lang ka thara ngakwa ban su ka blouse ka bajrong kti rai andala dep thowi ka diga jan ngalaba kaduna jan nakata ka daw ngala khapa ka ni kurukom na khap shwa yung new border ban ngabu shwa sharot khanam mangan itho kanu ka dekalenden ngala bu dak shwa nang tapat ngan sa istri khanam kan bet mentangan sedang khap shwa ka kti shwa ba pin long confused ba kumno kan khap ya kan ka kti ti ngan batai phi ba ngala dep upload ka way ka video hakini ke YouTube channel joka kabang pen I kumno nga khap ikti ti sepet nang tumo ti kini ki bang khap curve kumni ken David Shakman ti namar kani ke jan ka dan arliang amu border meneng ladap khap uwe menta nga khap yang seunia nga thau ya ka kti bat uni border nang tangan sakham nang tangan thau ya ka front part nga shimi ka tu ka jan ka balatam na ka khap kti nang tangan sa pen shokum ni ban peniring kat tenga draw line show ban pen bed ya kachan nang tangan sa thoga jing jirong nang tapat de ngan thowi kini ki jing wo hok nga thobe lai inch pero arliang nang tangan sa join ni kini ki line dadep nang tu ngan thowi ka terpeng ya kani ka rukom tho em ngala dap upload ka way ka video ka ba ngapen I kumno ban khap ya ka bodice kalong kum ju hi tamba ka shupher no ka rukom eye darts namar ba ha ka to ka bodice ni eye tang artli shakhamat menta ngin hap eye hindriotli menta nang tho haning singkai ban ni eye extra inch na ka benta u dart menta nga tho 3.5 na terpeng na ka benta bangan hier sha bus point tang 4 inch uniu de bus point now new bus point ngin tho lai jaka shi inch nang ta ngaro lan ye ki point ki bangla da mark draw bet yo line nang ta na tu line pade ba phla da draw te sale kom ni boy u apdeng sa ai 0.5 inch na side 0.5 sa join part show bangan thoi new side dart bet ngan join show you new line mentangan thoi ke jing strong chung new line na side ti shubu darang ayo henyo ngan pia yo henyo shiteng kata kan long 3.5 inch te ngan sabu dak no how 3.5 inch napdeng jong utu point bangila de bodak menne ngin tho shiliang 0.5 inch shiliang ru 0.5 inch nang tangan sa join ni kini ki points ki blada mag ngatharai don napdeng jong phi ki blada bat ka jing bakla jonga hangni namar haka jaka bangan join ni ki points bat utei udot ubangala de tho shi inch na ubas point ngala le draw na ubas point hi mentangan at biang shi inch shapo namar ba iladap shimno na kitiki darts na side ladap himsung thu kalong komni ken pet namar bang ila shim shi inch nang ne nakataka daw ngi don kam ban at biang shi inch shapo mentangan thoya karendang 4.5 nang tu bat shapo pat nga ai tang 6.5 nga join ka armhole nga tho ka terpeng nga draw rendang ang tangan sa kapat thau ya ka jakasu 1.5 inch nang tangan sakam kum bangal ong menne bangal bakala bangan draw new line ha jaka bangan draw hang ni ngala le draw ho bus point tem tangan pen bet biang bet mangarung adang bakala hi am ti mo pili ki badang sedang kat no pinia bakala hi nakata daw ujudu jingkerman le biang ndam biang thau biang mile si sin ka si kan salong hi
ngan pendam noi uni ulain belat drop kelamane mentangan bu dak lut iki points baro ki bang ladep draw mene kanang ba bangan yo tris ya ko to ke side pedekin laga jing rap jong kini kita kanshi ngan ro dikini ki line ngan pen ilot te kumba ki lines ki dona to ke side jonga blouse hakan niru kan lokum ju mentain to shedien kiliap ya ka jan arsutap se istri Hakapor mga khap ya kutu kaya pinta ka bash khamat mene naklampan bu chaka nakabentau hem namar ba klamdap jan shu tambang ala pelat 0.5 inch man yo beteng dakawai pat ka jan temta banga khap ya kani ka shedian ru ngan bu chaka 0.5 inch kanang man yo join dakawai ka jan kumbang tho mene shakhamat menta shedian ru dikichu hik jing tho tamba ya ka jing chili jong rendang phila ban ai no tangsan inch Shedian dan kamban ai extra 1 inch kamban ai mene namar ba dan kamban ai side darts dadap sa khap no kani ka banga khap menta kadai nak benta uhem jong kasikai bad nak benta jong rendang titang kum tu hikar kom kham kam da ethan sai persang bani sif bisa ai de pia dendang sa kapan su sa comment sipo ang sa pani pia kor kom so bye So like, comment, share, but subscribe. Thanks for watching.